Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Kynmaw ïa U Blei, ka dap jingkyrshan, ka kwah ban ai jingkren, jingkren hi. Ïa ka snem 2023, ngi kum ka ïing la sdang ïa u snem, ryngkat bad bun ki jingkyrmen. Ngi la kyrmen skhem ba ki jingthrang jong i pa jong ngi ha u snem kin urlong. Haba ïaid sha shaneng, baroh baroh ki ong, la jop beit i pa te. Hynrei, thongsi ka la long pynban ka pyrdet. Ngi mad pynban ka jingshah rem. Bad ngan ong ïa phi ki paidbah, ka jingshah rem ka long kaba suk. Hynrei ka long kaba sngewsih, namar ki jingtrei shitom jong ngi, ki la long ba myntoi, ki la long ïa kaei. Ngi la pyrkhat ba katto te la sien la leh, rem shi rem, rem shi rem, rem shi rem, i pa te i jong khat noh. Hynrei em, mynta ka MDC ruh i kwah ban ïaleh. I ong ba dei hi ka jingphah jong u paidbah, i ban leh kane ka election MDC. Bad haba u paidbah hi u phah ïa i, ngi kum ka ïing ngi kyrshan beit. Haba u paidbah hi u pynpaw u don kata ka jingdonkam ïa i kum u nongïalam, ngi kum ka ïing ngin kyrshan beit. Paidbah, haba ngi vote ïa kane ka election MDC, ngi jied ki kyrtong ban ïa ki khmat sha ka KHADC. Bad phi tip kham bha phi ki kam jong ka KHADC. Ka KHADC ka don ka kamram ban ïada bad ban pyrkhat ka jaitbynriew Khasi. Ngi ki Khasi Jaiñtia ngi long kiba rit paid ban ïanujor bad u paid jong ka ri India. Kumta ngi donkam ka jingïada ïa ngi shah kham pat ha kiwei. Bad dei na kane ka daw ba ka KHADC ruh ka ïeng. Haba ngi jied ïa u MDC, to ngin long ba stad, namar ngi jied ïa ki nongïada jong kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi. To jied ïa u briew ba stad, to jied ïa u briew ba ïeit ïa ka jaitbynriew, to jied ïa u ba lah ban pynkiew bad pynroi ïa ka ri jong ngi, to jied ïa u Doctor Jyrwa namar dei ma u ba lah ban wanrah jingmyntoi bad ban pynkiew pynbha ban pynneh ïa ka ri Khasi jong ngi. Wat jied ïa kito kiba leh heh, wat jied ïa kito kiba shongshit tang shipor, wat jied ïa kito kiba nang tang ban kular hynrei haba kim lah ban pynurlong ïa ka jingkular. Kumba la ong mynne i Rangbah Pascal ba ki don ki kyrtong ki nongkyrshan ba ong kwah ban jop palat, kwah ban jop palat. Balei ong kwah ban jop palat? Dei namar ki kwah ïa ka nam bad ka burom. Ong namar ba ki dang shah ka mynsiem ban shakri ka jaitbynriew. Hynrei pat kum i Doctor Jyrwa, la don ba ka nam, la don ba ka burom.